Executive Member Bapet ya ketanat kai peteng ka Kasihil Autonomous District Council uba polling do ulama ham ting ikibar Jylla ikibar dia Madan bagi deban panjang pin naga council lam kumta kin syak takaran hakaan hakajuk kopor ula berten bagi tu ki khasiru ki bale Benami kin ngat lang hakaan habakran sikilat pathai kubor menta kasngi uba por uloong baga council kan pentrekam tikna ya kaan namar ba kam don jingmut bandon ki an klem pentrekam uloong baga rai ka high court Meghalaya persya ki trai snong kiba ujor mukaddumai ka council kalong ka basngau tenat ulakam banang ne sekamat kibre ka council kin kenra trading license bat ka jing kenra kam de shu kum manswa ban shu phetno tang shu wan mi ka kanthai khasi nre ka council kan pentrekam dak wei pat ka buj Jylla council aga south recruitment organize in baga department of trade kala da pen issue ya ka notice kalau pada jing pentep ba public notice ka ba bu kedon pa regulate kumba ka kentil kalau ni regulation ya ka hi ka pateng kedan ka wei kenja trade ka bangi ong ka hawking ani vending ka bagi ka India Madan ka pemut pa kamde akan nunu ka jaka ka pene si jaka ndai ka ba ki brio ki yard na ko jaka shabai yung ka street hawking street vending de ndang iladep ban study bha ya kane ka regulation ke jumi ka kandai spa san pusau wat ki act ka kandai spa san pundai ya ka panggilan afan bha shi ni scam ning baki rules ki ba nila trim thamai ngilap ba kane kade ko wei ka trade ka ba shempat la cover dan kanu ka jin jari jipun tekam ki an ke jong ka council ka bei dei street vending but halor jong kata ki baki no khi non tribals ke lanang shim kubu da ka ba ilatur shaki jaka pat ba ki footpath nan ta ki street corner ki inti yard but kumta teter but nangi la kuliah la dap study bhai ke art nilap kane kade gawai ka trade gawai ka judge jing khai ka ba kidai banyo ya ka license limba jong kane ka department of trade te ndai ha ka jing bom pen rekam ya kane ka an yik ni scam di ba dap oro kilayo ban khai like load like land but ka labu menta ka jing ya ikipat ba ka jing dei but ringkong chua ka public safety ka jing ngan jong ka ya ka yek ka ba ni ka abu ka jing ma ki bru kim dan chaka shu pat banyak enti ka ba ar ka le ka risk dan ka jing ma ka ka kya pat ka balai ni ba ba kala don ka an baki ni ki bru ki bandan ya ka license na ka council bat ka jing bam pentrai kami kata ka an pat ka no siliang bat ka penkhia ya jing kit tang ha ki tu ki badan ni dukan ki ba semua ni badan lagi jong dukan maki ki hab ban apply ka license nang ta ki hab ban renew ya ka license man ka snem nang ta ki hab ban wan ra ya ka rent agreement bat utrai dukan nang ta ki hab ban ra ya ka NOC na ka don wasnong dan ni don bar hima kita baru khat ki jing don kam ko kan kat ba kani ko ka pada ka kenhun jong kini ki fokus kita kam klem da don kam klem da buat ikini ikini don an kim sim by violation no kim don kam ban sim ki klem sim permission nanu but menta ka poi kaput ba kuma PE dala dia ki lenti ba ro khai la ka de kini ki brio de nginga simbe ya kani ba ka an ke don kam dei ban sakut tang ka kot sada na ka dau ni ban trek kam ya ka lem kum ta ka an ke ba tang ha kot sada ka an ke ba ya de da ka jik temu ni la ben mi ya ka ni public notice bat ni la ipor da ka ni ka jik ben bana ba ka jik temu ka long ba kini ki brio kinom la ban ong la cha le sisni ban lek kum ba don kini brio lek sha yeng bishar sha ka kot menong bang ingin TBA. Namar mengla isu dak public notice, kamu ngila pentip iki, baka don ni hukum katakaan.
Di haba platip kam dai isu ka daw ngong ba ngalong ignorant ka council ka klam ailat yang haba ngan penbiang ikut isla bat lawan bansu nyom ni ka jaka kai ke jongi de da kata ka jing berkat ngelapan bi yang ni ka public notice ka rai ka ba khandu ikri ke jong ka ni ka council bahkan consider ya kawai pegawai nak bakum kita ki application ke pada hajuk por kino ki bayar ya light ki bayar isya lani ki bayar kumba kimtip age pang ni gaan ni ngiladon ngila konkret menta ba miniat strictly kan kum act ka jongi min pen rekam ya kini act but kino ki bayar persya kini kendo ya ke jipun saja ngidon ki provisions na ka penta bakim siu ya ke penalty bat kumju ru ba dalakim siu ya kanega penalty ki lenti jong ka an kidang bun nang bangin khanglat ya kani ka jing mi ka jing kharoi jong kani ka trade agar kom ko ba kala isagmet ni petuta din kendiat singi ki ladon ka tu kani ki brio nyongot kibare ki brio ki jongi hi Ibarat kelas yang syari dan challenge yang ini notification juga council. Di kebas ngutenat pat kerong ba ke High Court juga Meghalaya kalau ada ai kini ke order dan hakikat ski ke hat sau tu mentau benai ke order keba keli kelai kini brio ba hakanu gor kom piwan chaga ni ke court haba kini ke order kam kata IAUP beningkom kaba ar pipelut kai ia kepor jong kekuat dah kebapiwan ra ia kemat kebamdan jing mati bat kebalai kini ke order kala impus ru ia ke guna heki keba marsan hajar tingkah di ke kamram jong ke council menta kalau ngiladap ia ke state ke beningkong bangin ai ke public notice keba ar menta kalau ba kini ki non tribals kiwa di haki Madan haki Linti haki Dewan burom ya kini kan notification jongi bat kin one limba ka Linti jong ka an ban apply ya kini ki vending license ki jong ki